Ngin shim jingrwai sdang, nombar 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïarwai ïai kynnoh ïa U Trai. Bnai kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To men para Trai Jisu Khrist, ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai kane ka sngi, ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid, kurim jong ka Maria Theisotti, bad u nongdai jong ki rangbah baroh ha ka balang. Te ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta ka sngi, wanrah kyrpang eh ïa kane ka sngi ha ka jingïaid U Blei, khamtam ki rangbah, ki rangbah jong ka parish jong ngi, lei lei kiba shim ïa u Joseph kum u nongdai. Hooid, ym dei jong ka parish, baroh ki rangbah jong ka pyrthei baroh kawei, ba lyngba ka jingduwai lem Joseph, ba da ka jingbud nuksa ïa ka jingim Joseph, kin lah ban nang kham dei dur ha ka jingim, ha ïing ha sem, ka jingim ba man la ka sngi, kum u Joseph, u briew uba khuid, u briew uba hok, u briew uba don ka jingkitkhlieh, bad kumta ter ter bun kiei kiei kane shaphang Joseph. To ngin duwai na ka bynta rangbah baroh ba U Blei kyrkhu kyrdoh ïa ki ha ka sngi burom jong ki bad man la ka sngi ha ka jingim jong ki. Kawei ka ktien ba kyrpang eh kaba kren shaphang Joseph ha ka Baibl ka long, Joseph u long ba hok, u briew ba hok. Te kane kaei kaba la khot la wer ïa ngi ha ka jingim jong ngi la sngi ban bud nuksa jong u ban long ba hok. Kane ka dei ka burom ba khraw tam ba lah ban ai ki briew ba ngin long kita ki briew kiba hok. Hynrei ha ka jingim jong ngi lehse ngi duna, ngi bakla hangne tai, ngim lah re ban hok ban da shah ïaroh haduh kata ka ktien jong U Blei. Bad baroh kiba i ïa ngi ki shem ïa ka jingduna ka jingbakla hangne tai. Kim lah re ban ong, haba peit ïa u Joseph ki ong, oh, une te u briew bahok. Haba peit ïa ngi tip kan long kumno, ki lah ne em ban ong, oh, une te u briew bahok. Ne kin ong, oh, pyrkhat da kumne da kumtai. Te hooid ngi don ki duna jingbakla hangne tai. Te ngin pan map ïa U Blei ha kane ka sngi, ban da U Blei map ïa ngi, un ai ngi kita jingaiei ban bud ïa ka nuksa Joseph, ban ïaid lynti jong ka hok, ban ïaid ha lynti jong ka hok. Wat lada ngim lah kaba janai, hynrei ngin dup lah ban ïaid ha lynti ka hok. Te pan map ïa ki lait ki let, ki duna jingbakla jong ngi, kaba ïalam ïa ngi sha kawei pat ka lynti, ym ha ka lynti jong ka hok. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi ban da map ki pop jong ngi, un ïalam ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shibneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist. Ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïalong Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. To ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da ka jingïasaid lem jong u Joseph Bakhuid, ka balang jong me kan lah ban sumar ïa ka jingmaïa ka jingpynim ïa ki briew ïa kiba dei ban pyndep. Kumba ïa ka jingsdang jong me la aiti ha ka jingsumar sukher ba thikna jong u. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist Khun jong me, ba im synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule ba nyngkong. Ka jingpule na ka kitab ba ar u Samuel. Ha kito ki sngi, ka ktien U Trai ka la wan ha u Nathan. Khie leit bad ïathuh ïa u shakri jong nga, u Dabid. Kumne U Trai u ong: Ynda ki sngi jong phi ki la kut bad phi la thiah bad u kpa jong phi, ngan sa kyntiew sa ïa u khun jong phi uban sa mih na ka met jong phi, bad ngan sa pynskhem ïa ka hima jong u. Un sa tei ka ïing na ka bynta ka kyrteng jong nga. Ngan sa pynskhem ïa ka khet jong ka hima jong u shi junom. Ngan sa long u kpa jong u, bad un sa long u khun jong nga. Bad ïa ka ïing jong phi bad ka hima jong phi yn sa pynskhem shi junom ha khmat jong nga. Ïa ka khet jong phi yn sa pynneh shi junom. Kane ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 89, ka nambar 775. Ka Salm 89, ka nambar 775. Ngi rwai na ka antiphon kaba nyngkong. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha. Ra ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Jingïeit jong me kan neh junom, kane nga la tip skhem. Jingshisha ruh la pynskhem, skhem kat ki bneng. Nga teh jutang bad u Dabid, shakri ba la jied jong nga. Ngan ai u khun jong me ka khet junom. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha. Ra ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Ki bneng ko Trai ki rwai ïaroh ïa jingkular jong me. Mynsiem bad jutang jong me, angel ki rwai. Naba uei ha bneng ko Trai ba ïa ryngkat bad me? Ei shaba ïa kot bor bad me ko Trai. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha. Ra ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Ka jingpule kaba ar, ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, ka jingkular ha u Abraham bad ki khun ki ksiew jong u ba kin ïoh pateng ïa ka pyrthei, kam shym wan na ka aiñ, hynrei na ka hok jong ka jingngeit. Dei na kata ka daw baroh ka shong ha ka jingngeit, khnang ba ka jingkular kan long da ka jingaiei bad ba yn pynthikna ha baroh ki khun ki ksiew jong u. Ym tang ha kito kiba, ym tang ha kito kiba rakhe ïa ka aiñ, hynrei ha kito ruh kiba ngeit kumba ngeit u Abraham. Namar ba u long u kpa jong ngi baroh, kumba la thoh, nga la pynlong ïa phi u kpa jong bun bah ki jaitbynriew ha khmat U Blei, ïa uba u la ngeit, uba pynim ïa kiba ïap bad ba thaw ïa kiei kiei baroh kiba ym don mynshuwa. Ha ka jingkyrmen u la ngeit, wat la ym i don jingkyrmen ba un kylla long u kpa jong bun bah ki jaitbynriew, thik kumba la lah ïathuh ïa u, yn sa bun katne ki khun ki ksiew jong phi. Na kane ka daw ïa ka jingngeit jong u la ñiew ha u kum ka jingpynman hok. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Sngewbha ïa. Ïaroh U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Suk kito kiba shong sah ha ka ïing jong me ko Trai, ban ïai rwai ïaroh ïa me. Ïaroh U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jakob u la long u kpa jong u Joseph, u tnga ka Maria, na kaba la kha ïa u Jisu, ïa uba la khot u Khrist. Ka jingkha Jisu Khrist ka la long kumne. Ka kmie jong u ka Maria ka la ïateh ktien bad Joseph, hynrei shuwa ba kin ïapoi, la shem ba la pun na U Mynsiem Bakhuid. Kumta Joseph u tnga jong ka, ba u long bahok bad ba um kwah ban thad rong ïa ka, u la mut ban pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei katba u dang pyrkhat shaphang kane, u angel U Trai u la paw ha u ha ka jingphohsniew bad u la ong, Ko Joseph, ka khun u Dabid, wat khaw-eit ban shim tnga ïa ka Maria, naba ita iba la seng i long na U Mynsiem Bakhuid. Kan kha u khun bad phin khot kyrteng Jisu ïa u, namar un pynim ïa la ki paid na ki pop jong ki. Kane baroh ka la jia ban pyndep ïa kaba U Trai u la lah kren da u nongïathuhlypa. Ka theisotti kan sa pun khun bad kan sa kha ïa u khun, bad yn khot ïa u Immanuel, kaba mut, U Blei u don bad ngi. Kumta, haba u Joseph u la kyndit na ba thiah, u la leh kumba u angel U Trai u la bthah ïa u, bad u la shim tnga ïa ka Maria. Hynrei um shym la ïapoi bad ka shuwa ba kan kha ïa u khun jong ka, bad Joseph u la ai kyrteng ïa u, u Jisu. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Kmen para Trai Khrist, sngi burom ba suk bad kmen ïa phi ki rangbah baroh kiba don hangne, bym don ruh, ngi duwai kyrpang na bynta jong ki baroh ha kane sngi. Tyrwa kane Mass na bynta jong ki iwei pa iwei. Te ha ka sngi jong burom jong Joseph, ka ktien jong U Blei ka la ai ha ngi ïa u Joseph ha kane ka Gospel. Joseph u tnga jong ka Maria. Na ka ïing ka sem Dabid, kpa jong u dei Jakob, kata ka kyrteng kaba ai ha ka Baibl. U Joseph u tnga jong ka Maria. U Jakob u la long kpa jong u Joseph u tnga jong ka Maria. Bad sa kawei pat kaba ong ïa i ka long u Joseph u long u briew uba hok. Kumta u Joseph u tnga jong ka Maria ba long uba hok, um kwah ban thad rong ïa ka Maria. Kata ka nam ba la ai ïa u ha kane ka gospel mynta ka sngi bad ha kiwei kiwei ruh ki gospel ngi i u long u briew uba hok. Kawei ka jinglong jong u kaba kyrpang ka long ba jar jar, uba kyrkhlieh, uba kohnguh ïa U Blei. Ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi bud ïa kata ka lynti jong u Joseph khlem artatien, ngi don ha ka lynti jong ka hok. Joseph u dei u briew ba hok, lehse ngi ruh ngi lah ban bud nuksa ïa u ba ngin ïaid ha ka lynti jong ka hok. Lehse ngim lah ban ong ba ngin hok kumba hok u Joseph, ba kohnguh ïa U Blei kumba kohnguh u Joseph, ba kyrkhlieh ïa la ka ïing ka sem ba kyrkhlieh u Joseph, ba kohnguh ïa U Blei thik kumba kohnguh u Joseph. Hynrei lada ngi pyrshang ïa kata, ngi don ha ka lynti jong ka hok. Bad ka hok kan pynman hok ïa ngi, U Blei pynman hok ïa ngi. Bad haba kut ka jingim jong ngi, ngin sa long kum u Joseph ha ka jingim jong ngi. Joseph, haba u la ïakynduh ka jingeh, um shym la kren, hynrei u la sngap la ka sngap. Shi kyntien ruh ngi lah ban ong hangne u Joseph khlem kren. Hynrei ka kam jong u pat de ka kren da kumwei. U khlem kren ha ka Baibl shi kyntien ruh, hynrei ki kam jong u ka pyni ïa ka jingkhraw jong u. Kum u briew ba hok, haba u la ïohi ba ka Maria ka la pun khun, u la thikna ba ym dei na u. Hynrei u la kulmar yn leh kumno. Ha jaka ban kren, ban kynnoh, ban pynjah burom ïa ka Maria, u la puson ïa kita kiei kiei baroh. Bad U Blei u la pynshai ha u. U Blei u la pynshai ïa u ïa ka jinglynga mynsiem jong u, ka jingbymshai jong u. U Blei u la kren ïa u, la ïathuh ïa u ba wat nym khuslai ko Joseph, ka Maria ka la pun na U Mynsiem Bakhuid. Ka la pun na U Mynsiem Bakhuid. Te hooid, u la pyrkhat kum u briew, ngan leh da kumwei, ngan pynlait noh ïa ka. Hynrei u la kohnguh ïa U Blei. Haba la ïathuh da u angel ba katba u dang pyrkhat ïa kane, u angel la ïathuh ïa ka jingphohsniew ba ka la pun na U Mynsiem Bakhuid. Bad u la ong ïa u, u la pynshai ïa u, phi wat sheptieng bad shim tnga ïa ka Maria. Kumta u Joseph khun Dabid, wat khaw eit ban shim tnga ïa ka Maria, naba ita iba la seng i long na U Mynsiem Bakhuid. Kumta u Joseph haba la kyndit na bathiah, u la leh kumba u angel u la ïathuh ïa u. U la kohnguh. Ngi baroh ngi phohsniew, bun ka jingphohsniew. Tip dei ne ym dei, lait ne ym lait, tip ka shisha ne ym shisha, ïarap ka jingphohsniew, balei ynda shim khia. Hynrei Joseph u tip ïa ka jingphohsniew jong u ba ka long kaba dei, ba wat la ka dei kata ka jingphohsniew, u la kohnguh. Ym tang ha kane ka khyllipmat, hynrei bun bun ki jaka u Joseph u la long kumta u briew ba phohsniew barabor. U Blei u kren barabor ïa u ha ka jingphohsniew. Ha ka jingphohsniew jong u. Shuwa ban leit sha ri Egypt, shuwa ba ki shaphang ki riewstad, ka shaphang ka u Herod ba kwah ban pynïap ïa u, khunlung ruh kata baroh ka wan ha u Joseph lyngba ka jingphohsniew. Te haba wan ka jingphohsniew, Joseph u kohnguh ïa U Blei. U tip ba ka sur kaba kren ïa u, ka jingphohsniew ka dei wan U Blei. Kumta u long ba kohnguh. Kohnguh wat lada ka dei tang ha ka jingphohsniew. Kata ka jinglong u Joseph. Ha ka jingjar jar jong u, ha ka jingkohnguh jong u, ha ka jingkitkhia ïa u. Haba la ong ïa u, ko Joseph, to shim tnga ïa ka Maria. U la shim tnga ïa ka. Bad u la pyndep hok ïa ka kamram jong u kpa ban sumar ïa ka riewkynthei, ban sumar ïa u khun u Jisu. U la pyndep hok ïa kata ka kamram. Wat lada u tip shai ba u Jisu um dei u khun shisha jong u, dei na U Blei, hynrei U Blei, u dei uba khun ba kyrpang, kumta u la pyndep hok ïa la ka kamram jong u kpa. U la pyndep hok ka kamram u kpa, ym ba u riewspah ba u lah kiei kiei baroh, hynrei kum u nongtrei, kum mistri, ha la ka kam jong u, u trei hok, u ïoh la ka bam ka dih, u lah ban pynbiang ka bam ka dih, ka jingdonkam baroh jong ka Maria bad u Joseph, Jisu, u la ïalam ïa ki, ïa ki ha ka lynti baroh jong ka niam ruh, u la kitkhia, ym dei tang ban pynbiang ka bam ka dih, ka kup ka sem. Hynrei ha ka jingim mynsiem jong u, na ka por sha ka por ka shait u ïa shait ïalam ïa ka Maria, ïa u Joseph sha, ïa u Jisu sha Jerusalem. Ngi i ïa kane ka kam jong u Joseph, bad mynsiem, bad met, bad met bad mynsiem, u la kitkhia kum u kpa, u la pyrheh pynsan ïa u Jisu met bad mynsiem. U Jisu ruh, ka ktien jong U Blei ka ong u la ïai kohnguh ïa u Joseph bad ka Maria. Namar u Joseph u long u briew uba bha, da ka nuksa, da ki kam, da ki ktien u ïalam ïa la i khun ha ka lynti kaba bha. Bad u la kyrkhu ïa kata, u la kyrkhu na dong sha dong na ka bynta ka jingbha jong i khun. Kumta, kata kaba kongsan tam ka long ngi, kata da kaba ngi leh kumta ma ngi, bud nuksa jong u, ngi iwei pa iwei ngin don ha ka lynti jong ka hok ka sot bad ngin ym ïaid bakla. Don teng teng ha ka jingim jong ngi, haba ngim sngap ïa U Blei kumba sngap u Joseph, lane haba ngi shu kren beit kaba mih, haba ngim don kata ka jingkit-khia la ki ïing ki sem, ha jaka ban ïaid ha lynti jong ka hok, ngi ïaid beit da kawei pat ka lynti kaba ïalam sha ka jingsniew. Hynrei ka nuksa jong u Joseph ka long kata, ba to ngin iwei pa iwei na ngi ngin ïaid ha ka lynti jong ka hok. Bad haba lait na ka lynti jong ka hok, U Blei u sa don ryngkat bad ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne mynta, yn khot ïa u u Immanuel, U Blei un don bad ngi. Haba ngi ïaid ha lynti ka hok, ha ka hok U Blei u don bad ngi. Ha ka hok te ka ïeng rasong, ngi shait ong ka hok ka ïeng rasong. Haba ngi ïaid ha lynti ka hok, U Blei u sa don bad ngi. Te mano kein ba lah ban pynrem ïa ngi kata? Ki jingeh ki lah ban bun, ki jingbym sngewthuh, ki jingbym shai, ki jingpynkiang kiba bun ki don ha lynti jong ngi. Hynrei haba ngi don ha ka lynti jong ka hok, U Blei u sa don barabor bad ngi. Bad ngin ym bakla, bad ngin ym ba beh bukhoh. Lada ngim don ha ka lynti ka hok, ka hok kam don ha kylleng jong ngi, U Blei um don ha kylleng jong ngi, ngin sa shim ki rai kiba bakla, ngin sa leh kiei kiba bakla, bad hadien habud ngin sa babe, ngin sa bukhoh, bad kam myntoi haba kum kata hadien habud, ym lah leh shuh ei ei. Don kiei kiei ba da lah leh, ym lah leh shuh, ym lah leh ei ei. Ba leh bakla te yn leh pat kumno? Hap pdiang ïa kita. Tang shu jynjar hi ma ngi marwei marwei. Ngin sa shah kynnoh, ngin sa shah pynrem. Hynrei haba ngi ïaid ha lynti ka hok, ki briew ki baroh kiba ïohi ïa ngi kin sa ong, une te u dei u briew ba hok. Ïa u te ngin lah ngin shaniah, ïa nga te un ym pynjah burom. Kumba leh u Joseph ïa ka Maria. Ka Maria ka shaniah ha u namar ka tip ba u Joseph u dei u briew ba hok. Un ym pynjah burom, un ym thad burom ïa ka. Kata kaba ka ktien jong U Blei ka ong mynta, ba u Joseph u long ba hok, kumta um kwah ban thad rong ïa ka. Ka ïing ka sem jong ngi kan ym shah thad rong, ka kur ka jait kan ym shah thad rong, ngin ym pynjah burom ïa kiwei haba ngi ïaid lynti ki hok. Ïa lade ruh ngin ym pynjah burom, ngin ym shah thad rong ha ka pyrthei, ïa kiwei ruh ngin ym thad rong, pynduh nam, pynduh burom ïa kiwei haba ngi ïaid lynti ka hok. Te ha ka kti jong u long kpa uba hok, ka ïing ka sem ka ïoh ka nam, ka ïoh ka burom. Kata kaba ngin duwai ha kane ka sngi, ba ha ka kti jong u kpa uba hok, jong u khlieh jong ka ïing uba hok, ka ïing ka sem ka skhem, ka ïoh ka nam, ka ïoh ka burom. U Blei ruh u don bad kata ka ïing ka sem. Kata ngin duwai ha kata. Haba ngi ïaid lynti ka hok, ka nam ka burom kan don ha kata ka ïing ka sem, ha uta u long kpa, bad U Blei un ïai don ryngkat bad uta u long kpa. Kata kein kaba ngin duwai ma ngi iwei pa iwei na ka bynta ki long kpa, na ka bynta ki rangbah, ba ki long ki briew kiba ïaid ha ka lynti jong ka hok, ki briew kiba kyrkhu ïa la ka ïing ka sem, ki briew kiba kohnguh, kiba sngap ïa U Blei, ki briew kiba U Blei u don ryngkat bad ki, ki briew kiba kyntiew ïa ka nam ka burom jong ka ïing ka sem, jong ki khun ki kti. To ai ba ka Eukharist bakhuid ba ngi rakhe kane ka sngi kan ai kata ka jingaiei ba ngi pan ha kane ka sngi na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ngin ïeng. Nga ngeit ha U Blei Kpa ba bun baroh, U Nongthaw uba nang uba khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, Da ba shu leit beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah lem bad phna ïa u, la ïaid bad ter ïa u. U la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat ïa kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa barabor baroh. Nangta u la wan pat bishar ïa kiba im kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïakyrpad ïa U Blei, uba la ai ïa u Joseph Bakhuid ka jingshai bad jingkhlaiñ kaba donkam ban ïaineh skhem ha ki por baroh. Na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, bad ki dupñiew ïalade barabor, ki shakri jong u paidbah, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup ïa burom bad ïa ïeit markylliang, da kaba tip ba U Blei u ïalam ïa ngi baroh sha ka jingpynim, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ha ka por ka jingtynjuh bad ka jingsngewsih ngi dup ban phai sha U Blei ban ïoh ka jingshai bad ka jingkhlaiñ, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kiba don ha smier ka jingïap, ba lyngba ka jingduwai jong u Joseph Bakhuid ngin dup ïoh ïa ka jingsuk ka dohnud kaba tang u Jisu u lah ban ai, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh kiba dup shaniah tylli tang ha U Blei, ba tang ma u bym ju ïaineh ïa kita kiba shaniah ha u, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki rangbah jong ka parish jong ngi baroh khoit, ba ma ki kin long shisha ka nuksa ba ngin bud ïa ka dien jong u Joseph, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngin buh ruh kiwei kiwei jingangnud jingkwah jingthaw jong ngi, jingduwai jingkyrpad jong ngi ha ka kti jong U Blei lyngba ka jingduwai lem jong u Joseph Bakhuid. Ka jingsuk ha ka pyrthei, kiba duk ba kyrduh, ki longkpa ki bym don jingkyrkhlieh la ki ïing ki sem, kiba im tang ha ka ban pynhun ïa ka jingkwah jong ka jinghun ïalade, ka met la jong, ka bam ka dih, kiei kiba pynsniew ïa ki. U Blei, da ka jingduwai Joseph, kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ngin duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem ha ka jingïalam jong u longkpa. Ba da jingkyrkhu ka ïing ka sem ka nang roi ka nang par, ka ïing ka sem ha ka parish jong ngi khamtam. Duwai ruh mynta lade ryngkat bad ki jingthmu jingkyrpad jong ngi iwei pa iwei. Ko Kpa, ngi ïaroh ïa me ba me la ïalam ïa u Joseph ban shakri ïa u Khun jong me u Jisu bad ïa ka kmie jong u da ka jingïaineh. To ai ïa ngi ka jingshai ba ngi donkam ban shem ïa ka jingïeit jong me ïa ngi bad ba ban shaniah lut tang ha me. Ngi pan ïa kane lyngba u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ka nambar 367. Ka nambar 367. Ngi ainguh ïa me ko Trai, namar jingsbun jong me, namar une u kpu ba ngi tyrwa ha me. Une u soh khyndew bad ka umsyep jong ngi un kylla long ïa ngi. ainguh ïa me ko Trai, namar jingsbun jong me, namar kane ka waiñ ba ngi tyrwa ha me. Une u sohdieng waiñ bad ka umsyep jong ngi un kylla long ïa ngi jingdie jong ka jingim. To duwai hynmen para ba jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun U Blei Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh burom bad kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang khuid jong u baroh kawei. Ngi kyrpad ko Trai ba kumba u Joseph bakhuid u la shakri da ka jingïeit bariewblei ïa u Khun ba marwei jong me, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ngi ruh ngin lah ban shakri ha ka duwan jong me da ka dohnud kaba khuid kaba suba. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ko Kpa badonbor baroh bad ko Blei bymjukut, ka shong hok ba ngin ainguh ïa me man ka por bad man ka jaka, haba ngi leh burom ïa u Joseph bakhuid, u kpa nongsumar jong u Khun jong me. Namar ba u la long u briew bahok, u shakri bastad bad bakohnguh, me la pynlong ïa u u khlieh ka ïing ka sem jong me. Da ka jingïeit kum u tnga u la ri ïa ka Maria, ka kmie theisotti u Jisu. Da ka jingïeit kum u kpa u la sumar ïa la u khun jong me, ba la pun na ka Maria da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Ngi shad kmen ïa ka jingïaineh skhem jong u, bad ngi ïasoh bad ki angel lem bad ki riewkhuid ban ïaroh ïa me. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata kyrpad ïa me to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjerlo jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mar sngewbha, u la pdiang ka jingshah shitom. La shim ïa u kpu, bad ba ainguh ïa me, la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong. To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, la shim ïa ka khuri, bad ba ïanguh biang ïa me, la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u puk, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ka jingïap bad jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad snam u Khrist, ngi long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang satlak pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ka jingïeit ryngkat Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Nonglang, Diocese Administrator ka diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei ba la ïathiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad baroh kiba khlad noh ïa ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid ba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh suiñ ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi da ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ka jingsbun jong me to ai ha ka ka jingsuk bad jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ba me u im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa kata ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih Khun langbrot jong U Blei, khmih ba kit noh ki pop ki seng jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shong hok ban wan rung hapoh ïing jong nga, hynrei ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Ka nambar 220. 220. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh ruh kpu me don, haduh ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long, sha jngai na me nga syier, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haba jingsniew kin ker, bad jingpynshoi kin shur, to kren ma me ngan shlur, to da ma me ngan tur. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ngin ïai bteng ban puson ïa ka jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Khamtam ha kane ka sngi khraw, ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid, ngi wanrah ha U Jisu ïa baroh ki rangbah, ki longkpa, kiba don ha ki jaka bapher bapher ha satlak ka pyrthei. Ngi kynmaw ruh kyrpang na ka bynta ka Saint Joseph Seminary hapoh ka diocese ka jong ngi, ïa baroh ki khynnah seminary kiba dang pynkhreh ïa lade na ka bynta ban sngap ban shahshkor ïa ka sur jong ka jingkhot ka jong U Blei. Ïa baroh ki parish kiba shim ïa u Joseph kum u nongïada jong ki. Ngi phai sha ka sla 94, ka jingduwai ha u Joseph Bakhuid. Ka sla 94. Ko Joseph Bakhuid, ha ka jingshitom jong ngi, ngi ïaphet sha me, bad ngi kyrpad ïa me ban ïada ïa ngi. Da kata ka jingïeit kaba la synrop ïa me bad ka theisotti Bethlehem, ka kmie jong U Blei, bad ka jingïeit kpa, da kaba me la kdup ïa i khunlung Jisu, ngi kyrpad ïa me ba men peit isynei ïa ka jingïoh pateng kaba u Jisu la ïoh da la ka snam bakordor, bad ban ïarap ïa ngi ha ka jingdonkam jong ngi da ka jingïarap bakordor jong me. Ko nongda jong ka ïing bakhuid, to da ïa u paidbah ba la jied jong u Jisu Khrist. Ko Kpa ba sngewbha eh, to sumar ïa ngi na ka khlam jong ka jingbakla bad jong ka jingjot. Ko nongda ba donbor na ka khet bneng jong me, to isynei ïa ngi ha kane ka jingïaleh bad ki bor ka jingdum. Bad kumba me la pyllait ïa i khunlung Jisu na ka jingma jong ka jingïap, mynta to da ruh ïa ka balang bakhuid U Blei na ki jingriam jong u nongshun bad na ki jingjynjar baroh. To kdup ïa iwei pa iwei na ngi ha ka jingsumar jong me. Kumta da ka jingkyrshan jong ka nuksa bad ka jingïarap jong me, ngin lah ban im hok bad ban ïap hok bad ban ïoh ïa ka jingsuk bymjukut ha bneng. Amen. Ngi aiti ïa ki lyngdoh baroh ha satlak ka pyrthei, ki lyngdoh ha ka Nongstoiñ Diocese jong ngi, bad kham kyrpang eh na bynta ki lyngdoh kiba trei ha kane ka parish jong ngi bad ha kane ka center. Ka sla 101. Ka jingduwai na bynta ki lyngdoh jong ngi. Ko Jisu, to peit da ka jingsngewsih ïa la ki jong ki lyngdoh, to pyndap ïa ki da ka jingshitrhem kaba khuid na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Pynshah ba ki kti ba la pynsleh jong ki kin bit jingit, ba ki ktah man ka sngi ïa ka met ba khlem thohbria jong me. Bad ai ba ki rmiang shyntur jong ki kin bit jakhlia, ba ki saw kyrang na ka snam ba kordor tam jong me. To rieh khuid ïa ki dohnud jong ki ba kin ym bit pyrthei, namar ki don ïa ki dak ba kynja bneng jong ka jinglong lyngdoh ba phyrnai jong me. To kyrkhu ïa ki jingtrei jong ki ba kin sei soh kyrhai. Bad ai ba kito ïa kiba ki shakri ïa kane ka pyrthei kin long ïa ki ka jingkmen, ka jingtngen ha bneng. Amen. Na bynta ka jingsuk ha ka pyrthei bad ha ka ri ka jong ngi, to ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingduwai u shakri jong me u Joseph kan pynïoh na ka bynta jong ngi ïa ka jingïada jong u Khun jong me bad ka kmie jong u ha ka jingim bad ka jingïap. Ngi pan ïa kane da u juh u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khlei suk ïaroh Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi shim ka nambar 60. A Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad ko jingim jong nga. Ko nongsiewspah, ko nongpynkhiah, to pynkoit ïa nga. Jngai na me, Trai, nga la sakma. Jngai na me, ngan ym shang pathar shuh Kynrad. Isynei ïa nga, Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Ngan ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.